Kali ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule ru Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor mentang step ka khalai tari ujiliu kilong. Pentip uhe pulit bala banra ya ka sunam Raghuvanshi sa Indore Madhya Pradesh na ka bentar ki jinto okit ki bakhamnya. Hap ka lingsun kit breu ha ki benta jong ka Meghani Nagar jong ka Nongba Ahmedabad hinin kasni. Syakim Udin jong ka School of Life Sciences bat upadeiru professor ka zoology jong ka School ba ni hu Unirma Lendu Saha lembat unong khayi na baltola Upranjal Sharma bat penkup buram Menteri Ketnat Yadari Rajnath Singh ya sipai jong ke NCC ki Padangshen kilakiu ya ulum Everest ka khubor ka babnya katkum ka chinyet hu jong uwei uhe pulit ka sunam Raghuvanshi ka laban syara ha ki pulit Meghalaya sya ka Jakasa ka jongka ha Indore Madhya Pradesh ha ka balatmu banne ya ka te ka kamtunar ka operation honeymoon ka de ka kerteng bala ai de ki pulit Meghalaya ya ka jingto kit jongki halor ka jingsha penyap jong Raja Raghuvanshi utei unong syakno ula sa hakawai ka lot gauti katu kanisngi swabanle ya katei ka kam ka bashirkhei ki bor pinya jong ka lot anong biang ka bor pinya jong ka lot ka kam ba kitei ki bre ki bala pinyap ya unong khai jong ka Indore Raja Raghuvanshi hakabala kino ba kadei ka jingbatha jong ka tanga ka jong u bat ki parlok ki jong ka bat ki lale menle kum ki nong jong ka pathei hakapor ba ki dangsa hakawai ka lot gauti tang hindiar por unong penyat ya kalau cu Himanta Kalita ulayat hu hakilap thai khubor bakitei ki breu ki balasha keno penyat breu u Akash Rajput u Vishal Singh u Chauhan bat u Anand Kurmi kilapoi hakapor prash teng menit haka khat khandai tari u Jemang bat kilami hakapor san teng men step hakasingi ka babut kini kilangut kilakam bakidei ki nongjong ka pathei na Indore ka lengsun jong ka Air India ka balik sa London ka bakit ya aspa sapu armut ki breu bakant hop ya armut ki pilot bak siphawut ki nongtre ha ka lengsun kala hap ha ka than Meghani Nagar hajan ka lengsun jong ka Ahmedabad ha Gujarat hinin kisngi armut na pedeng ki siphawut ki nongtre ha ka lengsun ki dei na ka jilla Manipur ya kini ki armut ki badei na ka jilla Manipur ki dei ki platip krteng kum ka kongbrai lapam nganthoi Sharma apo asnem kakarta bat kalam nun them singson apu prasnem kakarta ka khubor ka pentip ru ba ka nganthoi ka de ka nongsong snong jong ka Thoubal district jong ka Imphal Valley bat ka Longying jong ka singson ka de ka basa ha Kangpokri district jong ka jilla Manipur kum sibenta jong ka program district level Nasha Muk Bharat Abhiyan kepada ngat menta sakmat lapenlong ya program pensungthu padba hining disni hakyang nong ba Government College Jowai kabala penlong da ka office jong district social welfare officer Jowai ha kaphang a national movement towards a drug free effect India ha ka ni gasni lapen sungthu ya kisamla puli sapang ka jingdi drug bat ka jingta ka basniu na ka jingta kam ya udrog bat lapen slur pat ya kisamla puli bakin kiar na udrog bat ban yang ya ka jingtip halor ka snong ka thau jongki bat ha ka emlang salang hi barok wei ha ka ni gasni la sim ya ka jingkular na barok ki ni sim benta ban IT ha ka ru kom im ka bakhlem penam kam drog ka Bharatiya Janata Yuva Morcha ne ka BJYM Arunachal Pradesh kalayaro ya ka jingalam jong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ha ka jing pendep ya u khatwai snem ha ka kam da ka papen pengau ba ka India kalami kum kari ka bakrau hapo ka jingalam ka jong ha kini ki khatwai snem baladep ka India kalayo I ya shibun ki jingkiu haman la ki benta la ong uritem so manyu state president ka BJYM Arunachal Pradesh uni state president ula ongru ba Menteri Rang ba ka jella upi makhandu uda tresitom na ka benta ka rayu ka par barok wei ula benrap lu da ka boong ba ka jella Arunachal Pradesh kalasha no ben kham minchwa Henry Hadin ba upi makhandu lalong Menteri Rang ba ka jella kani ka jella ka lakio ba ha ka liang ka rayu ka par bat ula thu ru ba ki breu ki imsuk insan ba ki yo shibun ki jimentoy na ki scheme ba pher ki balong tang ki jing phos niu ha ki sarkar ba minchwa unong thoan jong Moram People Movement ZPM Lieutenant Colonel retired Clement Lalmin Thanga ula pentip ba ka jingalang pelung sipai na ka benta ka kenhun sipai thamai jong ka Mizo Territorial Army kan sedang ha ubnai na tung mentausnem ha bakran ha kilap thai khubor ha ka jingalang bat kinong tho khubor ha aizal u Clement ulu Balakli ya ka coordination but land search committee na ka benta ban sen ya sipai Mizo Territorial Army ula ong ba
tay atli ki company jong sipai Mizo Territorial Army ulo ong ru ba kajing penrukam kan sedang hau benai naitung bat kabaan sedang ontong kam ya kawai company ukliman ulaya thuru bakan don kajing baha kerpang yak sipai barim ba ki khun jong ki bat kinong ilekai kinyo ki samla ki beladon ha ka karta ka bakhapra halu sapo asnem bat ki balapas ki ka klasten ki laban thep ya kani ka kam sipai la yatho shushu ukliman ulaya thuru ba ki te sipai ki bangwan rung thumai kinle sha hikai ha Assam Rifle Center hasilong katkum kejinget hu jong niu nong nikmat kawai ka company kadan sispa armut kibriu uwai commanding officer bat samut ki GCO kani kade ka akashoni shilong ka balam sipi ya khubo Unirma lindu saha ubabat kum udin jongka School of Life Sciences bat kum professor jongka zoology ha North Eastern Hill University Shillong ula syakem ringkat bat upranjal Sharma unong khayi nabal tola Gauti ha kapor baki penong ya ka sting operation ha Gauti University Guest House ha kasingi balang jongka teo katanat tokit jongka sarkar pedeng ka Central Bureau of Investigation ne ka CBI kalakem ya uway urustar papawnam na ka North Eastern Hill University hadin bakila yokem ya u ba upiang ya sa kabalong lai pensau hulai laktingkan nakabenta ban pensuk yaki supply kontrak unirma lendu saha ubabat kum udin jong ke School of Life Sciences bat kum professor jong ke zoology hakate ke school ba kabadona Shillong ula syakem ringkat bat uplanjal Sharma ubade unong khi na beltola Gauti hakapor bat penlong ya ke sing operation ha Gauti University katkum kitalong khubor na ke CBI ke jingtok kit kelasdang hadin ke jingtip ke balala bangit syapang ki kambisap bamsap ki bayadei ba ke jing ai kontrak ban pembiang ya kitiar science bat kitiar laboratory Mening kesni ke District Commerce and Industry Center ke Badan Hacerang Geri Hatura ke Lapenlong ya ke valedictory program jong kijing ai jingi kai ya kisap kipong ki basibnai halor ke make up artistry kene ke program ke Lapenlong da ke DCIC haringkat ke jinga trelang bat ke Rajiv Gandhi Computer Training Center bat ke Nursery Teacher Training Academy Shillong la yo i ya ke jing simbenta jong ki ap sangut kinong sha hikai ki bala pendep ya ke jingi kai nadu ka khat terik ujumang arajar arpusan hadu khat terik ujilio arajar arpusan hagani gesni lai don lang u Vibor Agarwal IAS ubade Deputy Commissioner ke West Garo Hills ku mukongsan hagajing don lang ki weipat ki riu pakmat ki bakenthop ya ubai waf anan IAS Assistant Commissioner Tura UFA Sangma Functional Manager ke DCIC Tura uba W Washong Deputy Director Katmat Commerce and Industry jong kenong ba Shillong bat UDFR Marak General Manager ke DCIC Hatura Menteri Katmat Yadari Rajnath Singh hinin kesni ulai kublai yak sipai jong ke National Cadet Corps ni NCC ha New Delhi ke belang shen kilakiyo yo ulum Everest ha kini kejingnya kendu uni menteri ulaong bake NCC ke di hok benyo ya kejingnya ro namar bakal arai ban pha yak cadet jong ki syakani kesomit Rajnath Singh ula benrap ru bakani kesomit kalong kejing tunjuk ya kejinglong rinti bat kejing syanya jong ki Rajnath Singh ulai ru ya kecek ke balong shipholak tingka yaki namar bakila ben pendep ya ketika kam ha kejing kiba tam klem kanu kejing mensau uni menteri Katmat Yadari ula ai kublai ru ya ki cadet bat ki bahaya ngasem jongki da ka baong ba ke NCC kala job ben penrung ya kejing sorong ri ha ki cadet jongkam ha kani kejing yalang ki cadet kilayat hu ya kejing kendu jongki ha kani kejing lek kiulum da ka babatai benya ya kejing hikai ka ba kilayo kejing tungu ka babenya bat kejing ki ba kilaya kendu la ban kedo ba ka kenhun kiulum jong ke NCC ka ba kentup ya sangut ki kena kentai bat sangut ki kena shenrang ki badang hapo ka kerta ka ba khat kentai snem ka kerta kilakiyo yo ulum Everest ha ka khat pratrik jong ubenai baladem Menteri Katmat Ilaka ke Jela ubak Shaklir Wajiri ulalit ban jurip kensan ya ke South West Garo Hills hinin kesni ban jurip ya ka nak raksak football turf bat ke International Stadium ke badang shna ha ampati ke bapen pau ya ke jing thumu jong ke Sarkar Jela ban pembena ya kilat jing Ilaka ha ke jakan nong kendong ha kene ke jing le jurip lasaran lang da ya ubak Shaklir da Additional Deputy Commissioner Udolrich BG Momin u officer Katmat Ilaka jong ke district
SM Marat assistant engineer ke SSCM kiwe ki he jong ke district katu ko khobor ka lakot ka bawan chapi na ka studio yung ka Akashwani Shillong but second dia pon ni saya so but ka Akashwani Delhi na ka banta ka khobor ka tin Hindi but bot pat se khobor ha ka tin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong